U MLA ka Nongpoh Constituency u Bah Mayralborn Syiem, ha ka 9 tarik u Rymphang 2022, u la leit ban jngoh ïa ka shnong Nongrim Synjai, kaba dang hap hapoh ka Nongpoh Constituency. Kum ban shu kdew, kane ka shnong ka dei kaba dang rit bha haba ïanujor bad kiwei pat ki shnong kiba ha ka Nongpoh Constituency, kaba ïa kane ka shnong la seng ha u snem 2010, kiba ki tnum ïing haduh mynta ki don tang kumba 10 lane 11 tylli ei ei, kaba kane ka shnong ka dang donkam shibun ki kam pynroi ha kiba bun ki liang. Ha kane ka jingleit jngoh u MLA, ka la long shisha ka jingkyrkhu ïa kane ka shnong, ha kaba na ka liang u MLA u la ai jingïarap sha kane ka shnong da ki shuki, bad ha ryngkat u la kular ruh ba un sa pynshna ka ïing dorbar shnong, kaba ïa kane un sa pynlut na ka tulop ka jong u. Ka shnong jong ngi ka dei ka shnong kaba sah khunswet, i mei i pa la khlad. Te ka jinglong shnong hangne ka dei ka rta jong ngi hi. Te ki khun ki jong ngi ruh kiba ong kita kiba la heh la san ki dei naduh kiba 1 snem haduh ki 17 snem, 18 snem ruh kim pat kot. Te ka dang dei ka shnong kaba thymmai, kaba dang lung. Te ngi don ka jingdum, ka jingbym sngewthuh sngewthaw ha ka rukom pynïaid shnong. Ki ïohi hi ïa kane ka program jong ngi mynta ruh. Ngi don shibun ki jingduna, ka jingbymbiang namar ba ngim pat ju mad kum kane ka kam. Te kaba ngi ïoh ban mih kumne khyndiat khynsoit haba ngi la form ïa kane ka SHG. Te ngi la ïoh lad kumne ban ïa ithuh ïa kiba halor. Ngi la ïoh ban leit rung ki office, kum ha Block A, te mynshuwa lei te ngim ju ïoh hi, ngim tip hi shaei ka don kata ka block. Te wan nga da tu te ching ïa kine shuki, te ong nga kumno kine shuki da no leit shaw phi. Te ong ki da wan buh ki. Baje ba wan buh, te ong ki ba ai u MLA. Te ong nga tei nang ar sha ba batai kata ka jingkmen. Te mynta kumne da ïoh i ba chong. Te ba chong mynta ba dei kine shuki kiba ai ba phi hi. Er i shuki i. Te wat nga 20 tylli, wat i 20 tylli, te ai phi 25 tylli. Te khublei shibun baduh, te je je er i. Kumne da wan mut phi hangne te. Kata ka mynsiem jong i ba ha phi da tip miet i te. Hano ïalam phi ba hamar kumta i. Ji long i selong, da ni khmat namar ha kiwei kiwei tip ri naduh mynshuwa duh ha phi hi. Te duh kita hi. Khublei shibun. Ka jingdawa jong ngi ka shnong namar ngi ïohi ba bun ka jingdawa ha kane ka shnong ka jong ngi. Oi, haba phi wan phi ïaid lynti phi ïohi. Nangtei phi ïaid shane phi ïohi kata ka ïing dorbar ka jong ngi ka long tang da u dieng rishot bad da u phlang u skum uba shu tap na jrong. Te oi, nga kwah ïa phi kum u MLA nongmihkhmat jong ngi ba phin sngewbha ba phin ïarap lem ïa ka shnong jong ngi kaba dang long ka shnong kaba rit. Te ba phin ïarap lem kata ka jingïarap jong phi kaba rit. Te hooid, kum na ka liang jong ka shnong ka thaw ngin ïa peit sha kiwei kiwei ki liang ka dang bun ka jingduna ha ka bording elektrik ruh ka dang duna ha kane ka shnong ka jong ngi. Te nga kyrpad ïa phi ba phin sngewbha ïa kata ruh ba phin ïarap lem na ka bynta jong ngi ki paid nongshong shnong kumno ba ngin ïatreilang bad ba phi. Ki balang bapher bapher, jaitbynriew bapher bapher kiba don hapoh ka constituency ka jong ngi. Ïaleh hi katba lah ban ai ka jingshakri kaba long ryntih ïa baroh lymda ñiew shiliang kaba. Te ka jingpyrshang na ka liang jong ngi, da ka jingsynran kine ki rangbah, ki longkmie kiba ju don ha syndah, ngi lah ban leit na kawei ka shnong sha kawei ka shnong na ka bynta ban peit ban khmih ïa ki jingdonkam. La shisha ki don shibun ki jingdonkam kiba phi donkam. Te ka dei artat ka sien kaba nyngkong na ka liang jong nga ba ma nang jop kane ka MLA. Ka term kaba nyngkong pat lah ar shi pynjam lut baroh. Ka skim eh ka skim MLA katba lah khyndiat soit pyrshang hi ba shi ai khyndiat tu khyndiat tu khyndiat tu katba lah pyrshang hi. Te kwah hi ban pynjam ngin ha man la ki shnong, ha man la ki dong, ha man la ki balang, ha man la ki seng bad kumta. Te lyngba kane ka jingwan ka jong phi ka SAG, nangta ka dorbar shnong kumne, la ïoh ban ïakynduh ban ïachem. Te ka sngi la pynsngew shaphang ka jingdorbar, mynta ka sngi ba nang ong tu kumtu. Nangta ka jingïapynsngew jong phi te ka sngi hapoh office. Te ngi dap da ka jingsngewkmen ba na ka liang ka jong nga dang kylli nga rangbah shnong, nga mar hanong tang thaw ba ki shane jingtang jing. Dorbar ka long kaba donkam. Te tip ban buh la ka work order, te tip lap ma lap ruh namar ba kane ka snem election ba la poi ka mynta. Ba dei ka snem kaba khadduh mynta. Te tip nang lah ma lah ma ban buh, te hynrei lada ïa beit phi ban ïa mut nong la hi phi baroh ban pynbiang ka sker ka lakha kane kata, te nga ngan ïarap kyrpang na ka liang jong nga naduh ka tin haduh ba thied. Ïarap da ka pisa ma thied phi u maw, ma thied phi u IC block, ma thied phi u ïa ma kata ka rukom. Te na ka liang jong hi phi baroh ba phi hap ïa phi bor ban ngin ïa pyrshang ïa kata. Katno kaba lah te katu ka estimate ong ba kheiñ la pyrshang kheiñ phi ma er ma. Ter. Nang nor sngi ong phi ïa ba kheiñ lypa phi long ban sngewthuh de. Ku kata he ong de kata lut malu mala ban sngewthuh. Te long chai ma jok kren da nga kata la hi phi kata la nang ki ong sa. Ai da nga kata la hi phi kata ho. To i mut. To i mut nong chnong, to i mut nong kumta se. Ma nang ïa duna phi kami nang ïa tylli phi nang lah bha ban teh song ban ïa tylli bad kumta ter ter.